Ka Rangdajied United Football Club ka la pynliem noh ïa ka Shillong Lajong Football Club da ar gol la nod ha ka jingïakhun kaba long mynta ka nongphai sngi, ka 18 tarik u Naitung, ha madan MFA Turf, Polo Ground, Shillong, jong ka lympung UC Blue Shillong Premier League. Ki nongïalehkai ka Rangdajied United kiba la ïoh ban thep ïa ki ar gol na ka bynta ka kynhun ki long u Wanlamsuk Nongkhlaw uba la thep ha ka minit kaba 61 bad u Knerktilang Buam uba la thep ïa ka gol kaba ar ha ka minit kaba 94. Ïa kai bha ïa ai ka jersey Rangdajied. Te ka long kaba ka second half pat dei na ka kona hi ba la pynduh mynsiem hi. Na te ta kata hi long ka last goal, ka goal kaba ar pat te ka la last control ki ma dei shu. Ha ka game mynta ka sngi ngi peit ba poi biang hajuh hi ba ka first half ïa. Lehse na dei ban jin ma ka la jong ka lah ban score. Lehse ka la lah ban pynkylla. Te kumba ïa ka result. Ka bud ïa kata. Ba ïa kata ba ïa ka bud hi tang la ïoh ïa ka first half ngi ïoh ïa ka first goal. Kumba ban hi la ïoh ïa ka jingkylla ka jingkylla. Ngi ïoh ïa ka first goal ka jingkylla. Te ba ngi ïoh ïa ka tu pat la ngi ka jingkylla ïa ka football. Ngi lah ban thep first half ngi lah ïoh ïa ka second half. Jingkylla khyndiat ha ka kynhun mynta ka next game ngi sa ïa peit pat ka. Khyndiat ngi jingkylla khyndiat. Kumba ka long hi ka first half kumtu hi ma ka lead sha ka draw game. Then hadien second half ngi la kren ha dressing room hi ko. Ngi la ai mynsiem khynnah kumba ka jingïaid jong coach kumno ba ha ka second half ngi la kai. Kumtu hi ka result 2-0 down. Te ngi i sha ba ki khynnah ki la fought kan till the 90 minutes, ngi la i ka mynsiem jong ki sha, te ka ïarap sha ïa ka team baroh kawei, nga ai khublei hi ka team baroh kawei kaba la leh bha sha ba shim mynta jingkitkhlieh, ba khlieh haduh ka 90 minutes ma, ba ngi ïoh ïa ka 2-0 kan dei ka jingkmen hi ka team baroh kawei ma, mano mano ym kmen kum ngi ïa ka 3 points ba ngi ïoh ma, kata hi dei ka jingkmen hi ka team.